Ka Rotary Club Jowai mynta ka sngi, ka khat khandai tarik u Jymmang, ka pdiang burom, ya ka jingwan ïuhkjat u Dr. M.S.Konwar Major Donor, District Governor, Lai R. Saunot, ha ka jingialang bala pynlong ha Infinity Conference Hall Mooralong Jowai. Ya ka jingialang la pynïaid de u Rotarian M.Passah MPHF u balong u President ka Rotary Club Jowai. La sdang ya ka jingialang da ka rwai ka sur National Anthem, ya ka balaya shim bynta da baroh dkhot ka seng, katba u Rotarian Rudolf E.Laloo PHF ula ai ki kantin pdiang burom sya baroh ki balawan sya ka program. Hakani ka sngi u Rotarian Dr. K. Singkon ula pensngawi ki kam ba ka seng kala dep pensenyang hapo ka imlang salang, katba u Rotarian E.F.Gatphoh MPHF u balong u chairperson jong ka Rotary Foundation Committee ula pensngawi ka pisa ka bala nok luoj da ki dkhot sya ka Rotary International bala IT ka check how district governor. Hakani ka jingwan ïuhkjat u District Governor Lai R. Saunot, la pynlong ru ya ka jing penkup burom, ya arngut ki nong shong shnong ka sor Jowai, hapo ka jing pynïaid u Director of Vocational Service, Rotarian dkhot, bat ki dkhot ka Rotary Club Jowai, ki bala ibet ban penkup burom ha u new snem, ya ki arngut ki bana ka shnong panaliar Jowai, katba Uma ar konel phira u wein ki nong tho surging rai nong pen mi phlim jantia bat u nong ak bala pau bha kumju ru ya uma ram kenjing u badon ya kasap panchnai ki tiar babun jaj bat u balong ru u nong order batrim. Rotarian Dr. M.S.Konwar Major Donor District Governor Lai R. Saunot haka jingkren ula penslur ya ki te ki arngut bakin sam lem ya kasap bagi don shiki weide khnang bakani kasap jong ki kansa haki pateng ki bandang wan haka ju kapor ula ai khuble ya kaseng kabla tre shitom na kabenta ka imlang salang khamtam haki ni ki snem bala dep jong ka khlam covid khat khandai haka ba ki lala ban penya chakmat iki kam babha jong ka bat kumju ka jingyarap iki briu ki bamat ya ki jing'e haka thma jong ka Russia bat Ukraine da ka ba ukuntu ki dkhot bakin ya no kluoj mensim shakani ka jingialang pisa shaka seng ki weide ki ba ajing kren hakani ka sngi ki kinthop ya ki dkhot ka Rotary Club Jowai kum Rotarian Kishan Tibrewal PHF Assistant Governor but Rotarian Dr. Dr. K.S. Ilangbam, District Secretary Foundation RID Lai R. Saunot, katba u Rotarian S. Laloo RFSM ula ai ki kantin ai khublay. Directors of the club have submitted their goal setting, where different programs and activities would be taken up by the club during the 3 years.